Hakanok pais ngi jong ka pratarik yong arhajar arpun riu ka office traikam u district child protection officer kalapha ya ka Kyrwoh hlor ka jinglap yo Khyllung u balasha Iehnoh ha Ganesh das hospital laumali Shillong. Kat kum ka Kyrwoh la ong baha ka arpu artarik Lber arhajar arpun riu kum baha ka por pra arpusan janmit kiladan kibri kibla Iehnoh yo Khyllung shinrang u badang red karta hakmat ka Khyrdop jong ka tega hospital. Laong bayote Khyllung yang menta udan haga jingpet jingkmi kalawai Bnai specialized adoption agency kabadan hadlum sopo bat kumta la kerpat yaki badan kanu ka jingtip bakin pentip syaka office traikam u district child protection unit East Khasi Hills district bat child welfare committee East Khasi Hills haud number not lai hindriu saw hinyo khandai hindriu RUA pra lani halawai Bnai specialized adoption agency lum sopo haud number khandai hindriu RUA hindriu pra san khandai lai ka Kyrwoh kala ongru balada dan kanu ka jing pentep hapo hindriu posngi yauniu Khyllung an penbana kum u balaj luat kat kum ki kendon an ban le ya ka adoption Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khata I ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya